New Testament Restoration Church kepada yang subhai pi barok saja sinpat ban yo sngo ye ke ktin ke jo blai hagane ke por ka benta bangin ye kren ka long sapangkin new jaj ki jingngeit bat habangin puline ke Bible ngin pusan ye ke ni ke ktin ka jing duai ke jonga ka long bau men sim jo blai wan ye lam ye pi barok ke yo sngo ban snow tu ka jingngeit ka bangi duan kaya dene am bat kini ki nyotli ki jaj jingngeit ki bangi ngiduan na ka ktin blai bat kai ke benta ka bangi duan kam ban duan bat ka bangi duan kam ban pentre kam ye ka yang ini le syaka ktin ka jo blai bat ini pule ye ka ini sedang ban pe ka benta ka baning kong ka jingngeit ka dei ka jingngeit ka bakraw lani great faith hani la granyo jisu kat kumu matius pralenong bat ka dokot ka basana du khatlai niyo i ka ni ka jingtho na ka ktin ka jo o Jesus Christ wang kum ni about jisu la boy kapernam urang ba jis pa la wana u ba la karpat ye u Udang ko kenrat sikri jongau ti aying bau pangyap siliam de kot de te jisu la ong u ngan sawan ben kia yu taurang ba jis pa teu le tu bau long ko kenrat ngam long bedai ba ben wan rung po ke ying jonga henry shu ong tam da ka ktin te on sa ben kia yu sikri jonga shu ong tam da ka ktin te on ben kia yu sikri jonga na bangaru ngalong priu po hukum ubadon sipai po jonga tingo ong haune khile teu le para wei pat ale uru lawan para sikri jonga le ikane uru le te bau jisu le yo snow le kendit bau la ong hakita gi babu chi chang ong api wada Israel ngam sham le shem kat kani ka jingngeit kat kani ka jingngeit haga ktin hareng ngiyoi ko ong Assuredly I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Jesus ngam jom le shem ka ni jingngeit ke bakraw wat apo Israel. Kai kita ke jingngeit ke bakraw. Ke kren shapang ka ta ke jingngeit ka bala ban ngai tang da ka ba shukren da ke ktin. Na jingai. Laban ai nuksa tang da ka ba duai lang ba ke telefon. Langit bau jisu la ban ban kia ban jubab ya kata gaji duai lani tang de ka ba yo snow ya ka ktin jo blai ki ngai ban ka kamba ka jia na baru blai long ba crowd ka jingai jing crowd jo ka jingai ka dei ka ji yo i ka jing crowd blai ka ba blai la ban le ya kata ka kam ka ba wat na jai wat tang ba shi yo snow wat tang ba shukren wat tang ka ba shunget ye ke ei ka ba ka ktin jo blai ka ong bat khum ta ka jia nganai pi ka nuksa benta ba bi os ngoi ka jia lap jonga nang ni ye ka ktin jo blai bat pi pdiang ye ka bat ka ta ka dei ka jingai ka ba kraw ka ba wan chapi ngaduai menta ki jipen kia bat pi ngai bau jisu pen kia ye pi bat ka ta ka jingai ki jipen kia ka wan chapi wada bangam syom kta de kti wada bangam syom bukti api lenengam syom wan sejan ne pim syom wan senga bani kendu henry kata ka babi osno kata ka bangi tuai kata ka bangi krenya ka ktiru blai pi nenya ka bagata ka jia kata ka re ka jingai ka bakra point ka ba arbat ngene pe sepang ka natural faith leni ka jingai kabau pri udan bangai no bangai Kristen bom Kristen ngai jagata kalong kumno sibu ngata kum ba bimi nakani na shilong himot ban le shedeli bat bi shong aga flight bat komta bi ngai ababi runga ga flight in boy hadeli kata ga dei ka natural faith ka ba long la ka long la ni kumun nong rep ubet yo no sabai baru kumilen tiba din sau nai on yo on bat kom tau yo anchisha kata ka dei ka natural faith la ne ka jingngeit ka balong la ka long la ne ka balong hi ya ka ba priudan bat kata ka dei ka ai ka natural faith ka benta ka balai gi crunch upang kata ka faithless la ni ka jingbom don jingngeit
hynniew naga ketin jo blay ladang ipuli naga gospel jo Yohanes ka lenong ka ba arpo bat ka khot ka ba arpo nyaw la yatu ni shapan ka jinglong ka jong u Thomas u deu sen radio Jisu deu philosopher bat abau la tip bau Jisu la mi bat shop la ngai bat habo ngai kisan ran kila yang ngai bat kibabun kila ngai de ngai wong la dangam yokta yeki ktijo balamong la dangam yokta ik krumju bala shadung dosum ngadom la ban ngai o Jisu mi pat naman kat ketu ke ka bau la yap bau la chia ngadom la ban ngai ti hanta haba ula wan ban ye kendu baru Jisu ula ong ye kene ke ktin ka bau Jisu ong Yohanes arpo nya wong kumni hadin ke tau ong o Thomas to ayang ni ke seprek ti jo me bat kemi ke ti jo nga to ayang ni ru ke ti jo me bat to bu ke krum jo nga wat long ti u bang ngai Henry u bang ngai Thomas mem don jingngeit wat long u bang ngai habala mi pat ala de mi pat baga taga de ke mi pat ka bau Jisu la de tu da ke sen ran bau Jisu la mi pat Thomas shom la ngai baga taga de ke jingngeit yo Thomas ngai tan onda la yo u breu u bangai ya ka kamba u play andala jia ka kamba u tau de u breu dan jingngeit la ni haba piduai anda bila yo ya ka ta bisa duai ka taga de ka jingbom dan jingngeit habo Thomas pandau la yo Jisu la yo kata yo bat usengai bat Jisu ang Thomas meme ngai yo da la yo Henry sok kita ki bangai buat aba kim shom la yo dan pun ba ki priu ki balang kong hagaduru Thomas habo krani panga jingngeit krani panga ketinu blai yalap ikai kim shom la ngai tanda la yo but onda la yo kis ong playing kalong si shamo kumta ndaki la yo mo priu la yengu la yai ndala duai la yo kia ustaki se ngai gyong kadai si shao play pun kia Henry kan benang pang kan benang tuan itu ke jinge kan benang tuan yang itu ke jing syate syakum kim la ban ngai bau Jisu la ban pen kia kim la ban shadwai kim la ban IT ban ki don ru ki bong hatu Jisu la se ban le gani hatu la se ban pen kia la se ban ngai kene ki jingpang arpo snap kene ki jingpang ka bakat ba yo ubriu ki yapno ban kene ki jingpang ka ba lashu ban smar hatu ka la se ban lo kata de ke jingngeit du Thomas bat kita ki de ki priu ki bom don jingngeit ka wei bat ka bentang naga gospel yo Matius ka lenong ka ba khanyo ke ya tuang ni chapang ka jingngeit ka usambai terso khanyo khot arpo bat arpo wei gong kum ni u Jisu teu la ya tu aki na mar ka jingbom ngai jo pi na ba shisha ngo ong pi la da pi don ke jingngeit ka ba kat ye wei sambai terso pin ong no lum to le no nang ni hang tai te un le no ke bat onong dan ke ge ru ye ka ba pin om la le la jia ke ne ka por ba wei ka na ba pang bo ru pa ju la wan ra ji san ran ba jit san ran kim la ban pen kia ile lam chu Jisu ba Jisu hong pi pim dan jingngeit na marla da pi don ke jingngeit kat isambai terso pilaban ong wan yo lum kan ria nang ni le shatai pilaban ong ne uksoi to mino no ne ubriu bat kan ria no pilaban kren ye kita ki lumba ye kita ki jingpang ye kita ki jinge pilaban kren yo setan ba ye ki jingdom ba ye ki jing ye ki jingkanglat ba ki pliwa kita akan lum kamu ayu mustard seed leni ke jingngeit gat musambai terso kamu ke jinglong walai long ibaride Henry ke jingngeit ka bakut ke jingngeit kita ke pure faith ke jingngeit ka bangai sha komba ke tin jo play ka ong kata ka de ke simple faith kamu ke baride ka baba pi puli ka Bible pio ke ba ke tin jo play ka kren ong de ke jinjiam snamu Jisu la kia ya kata de ke simple faith finget bat pi pediang ya ka de ke donut besngur bat ba pi ngai ya kata kumba kalong da shisha kala banjia
keketin jo blay ke ya tu now Yohanes way ti men kong Yohanes no men kong ram khandai kong la dang i plano i ki pop ulong bo hop ban map no i ki pop ba ke jing bom man jungi bat ka ta ka de ka jingngeit ha ba ki wan jo Yesu ni plano ia la ki pop bat ka ta ke jing plano i ki pop jungi da ka jingngeit hanta ka sai wa di ki pop ba bon jan wa di ki pop ki ba shirkai i pop baro at map tanda ka ba jingngeit how Yesu bat playa lagi jong ki pop kani ka dei ka tin ka bagi khot ya ka ta ka dei ka mustard seed la ni ka jingngeit ka bakat isembai the soul mustard seed la ni pure faith la ni ka jingngeit ka ba khud but what la ka long ka ba rede ka ba long simple Henry ka chia ki kamba ki ba crowd ha ka jingngeit ka point ka ba san ki yo em ni na ka Chiti upol shiginong room ka lenong ka ba khatar bat ka khot ka ba lai hane ka Bible kong na mar ngong da ka ta ka chingai ei ka ba la ai nga ya way ba long of ding jo pi ba nom nyu kham ko reality na lor ka ba ka de u ba nyu and they ba nyu at ka reality ka ko bo play la sam ye ka jing thau ka chingai how way Kani pagi khot ka measure of faith. Lani kata ka jingngeit ka bau blay ai utau. Blay ai kani ka jingngeit happy. Wai kani ka jingngeit hanga. Bat kata ka dei ka jintau jong kani ka jingngeit. Bat haba kata ka jingngeit ka wana po jo pi. Pila ban kren ye kata. Bat haba pi kren de kata ka jingngeit. Ki kamba kinjia. Bat ka jing penim kan long. Bat ka jing jia. Wat la kalong ha ka nunu Khongkrom kata ka jingngeit kan drekam pila ban kali kumnong in yo igene ka jingngeit ka measure of faith ka Bible ye tu in extension room si po kan nyo ka ka jingngeit ka wan da ka your snow but ya your snow ya ka tin jo blay haba pi your snow ye ka tin jo blay haba pi your snow ye ka tin jo blay kata ka jingngeit ka wan po ka do no jo pi But kata ka dei ka jing ai ka jo blay ka ba da ka jing ai jong men say ba ko ida ka jingngeit ka ba pila ban pen trade kam ya ka ha ka no ko por ka ba pi don kam ha ka no ko por ka ba pi kwa ba kan chia ba kata ka jingngeit ka wan sbak ba komta ka jingngeit ka wan ba komta kata ka jingngeit ka chia Kalau dia way ke por dengan IP way ke nuksa. Kalau dia way ke por, don way briu, lakot yang aban duai way ke hospital. Bau neu briu, rolong unconscious, sikat dia, bat la ring no ya ban boy sepo ICU. Bat endau la boy yang ta, shua ban boy yang ta gila duai bagat ta ke kemi kun jomu, bagi ta bat don yang ta, briu mios ngau shu ban kereniai, rolong unconscious. But komta nga shu ongi ka tin jo blay ngong na bau blay ri ka ta ka tai ka protega bau la ai tinoi kun bla kamar way bau e ru ba nga yu nom jot shu nyo chingin bom chu kwat ade nang ta nga tuwai de ka jingngeit badala dep tuwai bring jo de ka por ka wan ka jingngeit ka po chu nga bangan ya tu idik ba ying ban ong uneu briu nom yam hen rei un im bat un yo khia tangi ta ki ktin la tan noi us po ICU But ha ka ba khadu chi sha uniu briu wan pai pat na hospital chi yin na maru trial la pen KIU ba le yo e ke jing khia ka ba shom le yap no na ka ta ke jing pa kuma ka ta ka por ka ba ka jingngeit ka don kam u play ai ka measure of faith ba ka ta ke jing thau ju ta ke jingngeit ka ba pila ban kren ya ka da ke jingngeit ba kan jia chi sha ka wei bat ka benta ka ban briu Ikot ye ka visible faith lani ka jingngeit ka balak ban yo na ka gospel jong Lucas ka lenong ka besan ka khot ka ba arpau haning ishem ya ka ni ka tin jong blay san arpau Lucas Khongkrom ni habau la yo hane le kren chapang Jisu pen kia yo pangyap silia habau Jisu la don na ka ta ka yin
Bar kom ta lawan raya u de ki samut kita ki bapang ki lawan raya u lawan raya u de ki samut ha ka palong yo pri bapang yam shilia bar kom ta ki la thep ki u nang te na tu mieng how jisu ha bo don ta po yi bar dau jisu pe ki ne ki priu uyo i ki ba ki don jingai ba ka ta ka jingai kalong ha ba ki wan rayu no priu ka jingkia kan wan dongan pule menta san art po Khongkrom ni ha ba la yo i de ka jingai jongki ula ong u ko priu la ma no ye me ki pop jo me jisu yo i ka jingai ka jongki play yo i ka jingai ka jongi ha tu kata ke jingai jongi habangi yen hau Jesus Christ uyo i ne am yata ka bangi ngai uyo i ne am bangi ngai kata ka do adu kata ka jingkren kata ka dur khmat kata ka jingmut ji berkat ngingai ne am ya kata ai ke du si bon ba ki priu ki bangal yo ban ya slok dekat ki jingkit ki bakhia bat kum ta ki jidon kam joki henry haba pi kren ka no kamru ki om ho oi ke kli rei kamrum ki os ngawi ke chi lam rei kamrum bat ya ka bakum ka ta kam na ban trei kam ram and rei ki don bat ki briu ki ba bi kren la ne pi ya lam bat kat banang ya lam ki priang ya daga ktin ki long receptive ki long ki balaban priang ki ngai ya ka bat komta hantan tai ke jia ngayo i ga wei ga jinjia wei ga jia sek kat banang ya lap ha ga ta ga jia sek odala de ya lap sau po sau san minute chicken tai ga chimpor ga ta ga jia lap bagi interpretation pada din bala khot chikmat banduai lawan go wei ga long kami kata ga long kami ka lawan chikmat ga la yatu aki counselor ba kat badang sngap ya ga ktin jo blai kom ta ke jing kea kalau wan hagata ke jing dap shadam jongi bat hang tai ila yo snow ya kata ka jing ben kea bagawan kwa ban ye tu ye pi ka jing ka bala ban yo i baga ta ke jing ben kea ka batray na mar kan bala ban mar yo snow ka rung ka jing baga ta ke jing ka tray ka le chia kan kum ke kam jiga postal kalau nong ke bakat sao baga de kot ke bakanai bol la leit ban ya lap bol listra pada ke ji lap jo u la don way briu bakal bor haki kjat ku batko la du ke po jo ke kmi jo u bom la ban ya lo wan ban yo snow ke ji lap jo pol anta bat kum ne u la yo snow yo pol bo kren ubah bau la kmi shan ya u bol la kmi shan ya u bau la yo i bau don ka jinga ya ka ban yo kia u yo i bau don ka jinga ban yo kia bad ha ta ka jinga ka ba u deu briu don u bol u yo i ha ki khmat jo yo i ha ta ka bau yo snow ka tin jo blai ka ba kwa ban ban slur ye pi galong kat ba biang yo snow ni ke chia la let if you want to get your sang if you snow ni ke tin ke jo play but u play kwa ban yo i pi don em ke jingai hatu kata ke jingai ka pau ne ma po jo pi kata ke jingai ka ba pi yo snow kata ke jingai ka ba pi kata ke jingai ka ba pi don na po jo pi la ne em ban yo i ya ka bat kata ke jingai ka dray bat ka wandra ya ka kamba ka crowd ko pastor alai ke du sibon ba ki priu wat habang ya slok kum ne ka personal evangelism and counseling ka badang ya slok kata ka ktin yo play ka rung hadu bala ban yo i ya u ne ya ka hagata ke ji slok ba ka rung ka jingai bat kum tai bat wai ka kamba ka ji Kidon ban di priu ki bala pikran kanu ke jingai kamrung ke chupe resla kombat he hagi slawang bat chutui kai kata kamla ban trekam blay kwa ke jingai ka banda mi no na pi haba pi your snow ya ka ktin jo o banta ka ban nyau ke kran japan ka little faith la ni ke jingai ka barit
และนี่อีจิงเงตอีบริตแล้วก็ gospel อยู่มาเทียสกับเลนงกับบันริวหากเลนงกับบันริวบางกอดกับบาร์บูสันนัดดูไลฟ์เฮาไลพินเชมีกับเอกับเอาจีสุครันชาคินีกิบริวkiba kuslai ke ban bam ke ban di il ele shai nganong kumno kan jiayu yang ala shai kan jiayu ngala shisni nang ta kumno ngani obam kumno ngani oja nang ta kumno ngani ojan kumno kalong ke jipen kia ngayon em jipen kia kumno kan jiai khun jonga la shai in leisure school leisure college lenin leisure jing pray kumno kan jia ke ka ban long kumno ngi perkhat lupai ke la shai ngi kuslai ban ngi snow jenjar gi snow ban kia ban ngim dan setia kata ke jingai apo jongi iku slai ke wat ya ke bam ke di ke kom ke sam ban ke ban sejia ya ke kom ke ni dan tuan ki kom ke ni about jisu ye kren but they na mana ke dau jisu wang believe bi ku slai ke ban bam ke ban di hadu bi mio igi sim hatu pimyo ki sem ki bakhambet ki bang pi sentiu o yo e ka buram palat pan yo Solomon barwang kum ni la dau play teu pen kum tayo hurengkau u ba metau long la shai te la bread ak lawading ka ba kanu tam ye pi ki barit ke jingai ki barit ka jingai Priu ki barit jo ke jingai ki kuslai ke bro kim don ke jing skon scam da bang la kuslai kim don jingai bo drive pen kia da GAA la kuslai la shai la kuslai kim yo tia yo dem but ke ban sejia la shai ke bakin bam kin di ko bal ong mene but sipun ke bro ki dap ke jing kuslai ki tai de priu ki badon ke jingai ke barit but they the mar ba ki don kumta kam shom la jia ka kamba haka jingim joki na marga ni ka Bible gon na marga tawar kuslai de ka bong ke bangin bam le ne ke bangin di le ne ke bangin ko na ba ki ta ke paru ki jentil ki wan na ba pa jo pi wa beneng utip ba bi don kam ni ki ke paru ba de ma ka taw ngi don kam ban ngai ha u blay ya kata sa ngai ro ki kuslai jo pi paru but komda pin wan chi ki jingai ke bang kwa but ka tu ye pi ni ka por ka long to yo ke jingai ka ba crown Batang de ka ba pion snow ke tinu blay ka ta ka jikamba kan jia po jo pi kalai kren pi chapang ka jingai ka ba crown chapang ka jingai ka ba long la ka long natural faith la ni ka ta ka jing bondan jingai la ni ka jingai ka sabai to so la ni ka jing thau jo ka jingai ka ba ban yo happy ba ka jingai ka ba red ka jingan tu ni ka por ka long to yo ka jingai ka ba crown o blame ka kuna ka banta jo pi try je so be ga to wine am dai ni bring your snow ai ba ka jingai kan runga po jo ki kin yo ba kin tepro ya la de ban yet kami ka ka jingai ka ba kin don ba ka ba ki haban pen be ya la de ba lai ka kamba kam jia ai ba kin snow tu ba kin don kam ban pen be ya la de ba ban ngai ka ba crown na me ablay ha ka kortenga do jisu nga do wine apan amen